Kabenta hi ka bangakwa ban ra ka ni kapur kadai hadin bangayo ya kejing kerpat na ki katu kat ni ki parodok prasnam ki jongi ki nongsong snong nen po ka jela ka jongi haba ki pensngau ya kejing ke jongki ka baki mat menta bat kata kalong kidai ki staff nos bat ki don kanungut kita ki staff nos ki bamat ya kata kejing hakani kapur kalong aspa prabu prangut bat katno ka tulep jong kini ki aspa prabu prangut ki kontraktual nos ni haban tip syai kata kanang bangin yo ban bu ke jingkeli kabalong solid ya ki leisan snem ya ki hek sorkar ya ka sorkar jela bat kata kalong katulep jong kini ki aspa prabu prangut ki kita ki kontraktual nos kadai arpusan hajar marwai arpusan hajar marwai de arpusan hajar marwai ladangi intu do aspa prabu prangut kalong katno ka amon jongga pisah ka baka sorkar ka bat mentah kalong nyau pho ar lak tengka nyau pho ar lak tengka bat ka sorkar ka bat mentah jin arbanai ya ka tulep ka jongki arbanai tilada arbanai intu ya u nyau pho ar lak kalong katno siklur saupu saulak siklur saupu saulak siklur saupu saulak ka sorkar ka bat mentah ka klem pelat ya ka mang tengka kebadai ban pelat ban ai ya ka salary ya ka tulop jong ki staff nos ki balong kita ki kontraktual nos hang ne pok ka jela ka jongi tiga jingkeli ka bangi kwa ban bu ka ni ka por ka long ba siklur saupu saulak ka pisah ka amount jong ka pisah kebadai ka bha jong kini ki nong trei jong ka kwat ka kia kita ki staff nos ki ba don menta aspa prangut ni haban bu ka jingkeli hato ka ni ka pisah kamang pisah ka don hai menta ha ka ba ngi kom ki pat bat nong snong ngi don ni ka jing artatin ba yo ka ni ka siklu sapu saulak ka le rung ban ha ka personal account jongno lani ha kita ki license nam bat ka jing sertok ka jing jenjar ka jing ban ben ya kita ki sispa pra ki aspa prabu prangut kita ki staff nos kontrak nang enjoy penban manu ya kata ka siklur sapu sau lak tengka ka interest ke bami nang ta kasut ke bami na kata namar la si benai ka nyau po arlak tengka katnu ka sut ke ba khana kata tilada menta la siklur sapu sau lak katnu syu ka interest la ni ka sut ke ba khana kata ka pisah ke ba siklur sapu sau lak tiga jingkeli ka bangi kwa ban bu hang ne kalong ba hatu kini ki ba long kita ki license nem na ki nong sensar hang ne pok jela ka jongi pidon jing ngau ne em lada ya ka siklur sapu saulak ka interest ka bakhan nang ta enjoy da manure lane nang le comment da manure nang penon kam da manure nang penhe ya ka bank account jono lane ka spa jono kat ba nang sertok ba nang jenjar pat kini ki aspa prabu prangut ki kontraktual nos nisngau ban penram ya kan ni kejing lek menti ya kan ni kejing lek mutlab ya kan ni kejing lek ban jong ke sorkar ya kita ki frontline workers dan ni kita ki nong trei ki bahakmat hapok katenat jong ka kwat ka kia belingi ong ki frontline ladangi pej hapor badon kat klam covid-19 manu balong kita ki frontline na manu badon hakmat ban IT laga jong jing im deki nos deki staff nos deki nong trei jong ka kwat ka kia do ngan nom ong tangki staff nos rei wat ki doktor barok kwat ki badon bentah hapok ka kwat ka kia ten rei ki staff nos ru ki deki wei naki tenamar kata ngi penram ya kan jingle jong ka sorkar ba ngi kentu ya kan ka sorkar menta ba ka sorkar ka dai ban perkhatlem ini kinos kontrak ru kidon kamban ba bapli na lor ba kirit ka jingsiu na lor ba kirit ka tulap ladangi nujor ya ka jingyo jong kita ki nos permanen lane kita ki regular staff nos ki belayo permanen jong ka sorkar ngaklem kentok lan ngklem kran hang ne ban ong ban wanra ya ka jing penya pher habdang ki permanent staff nos bat ki contractual staff nos han rei ngahap ban kran ne ka jing sisa
ba PUE ki staff nos la dadai makna permanen ne dadai makna kontraktual ro ki perform ya kejuk ke duty ki perform ya kejuk ke duty la dadai ke duty morning duty la ni ka morning shift ke jongki ke dai naduk nyau beje hadu si beje la ni ar beje kontraktual nos ru ki dai ban poy ka tahi ke timing ki permanent staff ru ki dai ban poy ka tahi ke timing den rei ka ai ke jing sa nyon jong ini ki kontraktual bapi pi ki tray ka juk ke kam ki wan ka juk ke timing ka khia ka juk ke kam han rei ka jing siu ka long triple lane double ki tam lane ki hapo ban ya kita ki permanent susu nalor kata ki permanent staff ki yo regular man ubenai ya ka jing siu ya ka tulap ka salary ke jongki ki yo ban pendap ban penbit penbiang haying hasem ki jing don kam te henry kini contractual nos papli ki wan ka juk ka timing ki le ka juk ka kam ka jing khie jong ka kam ka dei ka juk henry PE ka tulap hadu ar benai set yaki nalor balarit lupa nalor bala set ka tulap te hang ni kawan ra ya kata ka jinglong unequal lani ka jing bom ya rengkat nalor bam ya rengkat ha ka jing siu ya rengkat ru ha ka jing ai ya ka jing yo ka choki te kani ka long lani ngilak ban ong bakala kata wat ya kata ka human rights ya ka hok long briu man briu namar balai hatu ki contractual nos lani ki contractual staff nos hatu baro ki debit ki bar single ki debit ki bar samla hatu kim don ki kun ki kiti hatu kim don kam ban ai bam ya ki kun ki kiti hatu kim don kam ban pasai ka yin kasam hatu kim don kam ban siu by school hatu kim don kam ban pa school ki kun namar kata lara ka sarkar ka syamjing ban wanra lani ban implement ya kata ka equal works equal pay beli ngakren ya ka equal work equal pay yang ni namar ba ki perform ya ka juk ka kam ka khia ka juk ka kam ka jingkit ki wan ka juk ka timing ki let ka juk ka timing hanrei ka jing ya per ha ka jing siu ya ki shabanang sha khandau lani ngila ong double lani triple ka jing ya per te kam don ya kata ka jing ya long rengkat ha ka jing siu ka bomut ka equal work equal pay te hanrei la phema ban pentri kam ya kata ka equal work equal pay at least nai khnyot ban ya ki lani nai discriminate ya ki da ka ba phin ong ba ya ki ni ki bala long permanent ngin ai bet regular man ubenai kat bai kini kontrak ngile kat bamon ngin ai tulup sisin lai benai sisin sau benai sisin ar benai henrei nginum ai regular kata kalau kata ya ka hok long briu man briu nyamar bapli makiru ki don kam ya ka bam ki don kam ya ka let kawan ki don kam ya ki jing don kam nam ta ki kun ki kiti haying hasem man pa school kun namar kata hang ni ngiu i bat ngisaki ya kejing syak nyon kejing syak banban jong kita ki bom pat dei ki permanent ki barang dei ki kata ki contractual nos namar kata ngimdon ka authority ngimdon ka bor bangin yarap ya ki henrei ngidon ya kani ka sur ka bangin pensngau hakmat jong ka sarkar basnyau pha perkhat lem na banta kejing jong kini ki staff nos ki balong kita ki nong sosnong ne po ka jela ka jongi ki balong ki Trais nong nang ni nepo kari ke jongi perkhat lem ya ke im kayap ke jongki makiru idon ke family idon ki kun ki kiti komba im lam ki wei makiru idon kamban im kata ka dei ke jing kentu na kaliang ke jongi bangi penrem ya ke ni ke jingle jong ke sarkar bahadu ar banai pelat ya ke jing siu jong ki niki staff nos kontrak te haswa bangan penkut ha ke ni ke por ngasau ban kentu ba lada ka sarkar ka don ni ka jing siok hia ka sarkar ka ladai ban pentri kam mino ya kata ka equal work equal pay dai tang haki kam staff nos wat ha barok ki kam ki department jong sarkar ka ai kata ka equal work equal pay ka long ba haba ki tre ka juk ka kam ladai nos doktor lane pion lane cleaner lane manu menuru haba ki ya per tang ka service ka bamut ba ka permanent post bat ka contractual post henrei ka performan ka duty ka bakile ka trikam ka bakikit ya ka jingkhia ka dei kaju kikit namar kata ka sarkar kala dei pan pentrikam no ya kanika equal work equal pay i kata ka jinglong kontrak bat ka jinglong regular ka dei betang ha ka service
henry ha ka jing siu haba ki tre ya ka ju ka kam ki ngat ya ka ju ka jing khie ka jing kit ki dei ban yo ban deserve ya ka ju hi ka jing siu kata kalong ban penir rengkat dor lani ban pentri kam no ya kata ka jinglong ya rengkat hapo ka imlang ka salang lani hang ni hapo ka jing tri kam hapo ka jela ka jungi batru ni penram jur ya ka jingle jong ka sarkar bat ngi hap ban ong ba imat dei hane ka rukum ba ki minister sarkar haba ki pang ki sistem kimnut ban syak sumar la de hapo ka stit ka jungi namar ba ki sngotu ba watang ka jing siuru watang ya ka jing ai bainong ya kita ki nong trei hapo ka tanat ka kot ka khia kamlong ka batikna imat ki don ya ka jing bom shania ka jing atatin ya ka healthcare system hapo ka jala ka jungi balingi ong kim shania ya ka healthcare system hapo ka state ka jungi ngiu ibat ngi sakhi dal ki jong ki khmat dal ki jong ki skor bawat minister sarkar tre ban sya sumare la de hang ne po ka jala ka jongi wa haban mare sya ki weipat ki jala haban mare sya ki weipat ki state ban sya sumare la de kani ka dei ka wei ka bapen artatin yangi ba no sonong bat ka babu jingkeli ba he ba yangi kum ki ba no sonong ba mano ban kit kli ya ka bakum kani namar kata syaman penkut ta kani ka por kalong ngi kentu ya ka sarkar ka dei ban pelat no mardor ya ka salary ya ka tulep ya ka mang tengka ka ba mang na bata kini ki aspak pro prangut ki staff nos kontrak ka ba ka amount jong ka pisa sibenai kalong hiyo po arlak bat ladas arbenai kemba ka sarkar menta kadang bat kalong siklur saulak namar kata la datang don haka akau personal jono sobha ban kredit no sya ki aspak pro prangut ki staff nos kontrak jong ka stit ka jongi kublai sibun ngin sai kenduk pat hagwe ka por